Narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar. Ka US Embassy hai India kal maham jur ya ki bana India da ka baong balada ki pen Kenya ka an kan long ka ba ya ki hakaba ki la ruban sha set jil kan ni la kan thup ru ya ka jing sha pha lek phai la ne deport ka ba pendu ru ya ka visa bat ru ka ban pendu ru ya ki ban yo US visa biang haki por ban wan ka US Embassy kala ong ru ba ki an ja ka USA ki bu ha ka jing ma bhai ki student visa ha ka balada sha kem lani ki sha pen khen ru ya ka an ki la ban sha pen kut no kata ka student visa jong ki bar ru ki sha ban pen phai no bat ban pendu no kata ka visa jong ki ha ki por ban sawan lakan turu ya baro ban bot ya ki an bat ru dei ban pen set ai ya ka jing le jing wan jong ki nakadaw ba ka visa sa USA kadai ka kabu kat kum ka hok kumban kedaw hang ni bala dan ru ki baya ki bajur bha haba persang ka sarkar US ban be ki ba im hapo kari da ka ba persha ru ya ka an bat ru ki shimbenta ha ka jing ya ki da ki babun nadu ki ba lek puli ru sya kategori